Ka Tinring Presbyterian Higher Secondary School kalapen kop burom ya lai pukendai ngut ki kena puli ki bela pas baha ha ke examen SSLC but HSSLC jong usnam arhajar alpusau. Ya kan ke program ke belingkot la pelong ha hall jong kan ke school haringkat ke jingdon lang u MDC kan ke thain u badai artat u CEM ka KHDC ba penyat sing CEM kum u kongsan Reverend K Nongrum kum usimbut kongsan kong B kong kenau ibadai i principal ki pastor ki temen basan ki rangba bat ki kena pule. Uba penyat sing CEM habakren ha kani kasngi ulapin ken mau ki kena pule ba ka bakongsan bakin kiar kalong ka jingdi pin buat bat ka jing pelut por ha ki social media. Ini ko kena bi bandun dengkat yang iwe pi iwe nadu ki pastor ki bedan dengkat bat ni ki temen basan ki langba bat ki khot jong ka managing committee bat yang ki no hikai iwe pi iwe baro bat kerpang ki kena school hantam ki kena school ki bladon kacing pas nak ni ke school ki lalak no kacing puli kacing ki nak ni ke school ki lalak ban lek pat sa ki we ki bentar ba pher jong ki ting puli ki jong ki Kira pada rengkat umi ko kena ikicing im ke jungi iwe biwe baro nang bengin nak ban im kicing im ka pen song phae ikamon ko ka we ka bang sngo ban ai ku ble ka long ya phi ki no hikai ki jungi ki ka long sha ki mi ki pa ki ba i jom kan ni ka im ka mo jom kan ka skru ngimla ban siu ku liang ki no hikai ngimla ki ka ban siu ku liang ya unang tray balong sekedar upet kat yakini kam ngasngoba la kumnu in perkhat sitom ban plegalap barakam kanu bakam biang nama haban tray tum sekedar hangni bat hayeng mani ban perkoi ban dombalang ban ka ban sumar ki badon kam te ngasno bahagan ke por ka don ka nya sno ha be jinya dei bat kan ke school kham tam na kam ta chongki yo ngaklet ki khun ki be i chungi kum kan ka we ke yim bale pas ki kin ki sam chongki ba ni wish ki ni I will see him being product for cover do ip pinaya kiu ha jing puli chongki ki ba kham se chero ni don kam je ke jin sta ke jinan kiu ki kerdan ha kamet kamen sim ba ke jin mut jin perkhat ke jebing ke jin tip physically mentally but spiritually ha ke jin em jeng kum ibreu ni don kam je kini idai ban don ka balang jeng ke jin em ha ke jin nang kiu ke kerdan jeng ha ka jin long do physically ha ka met ke jongi bat ha ka jin mut jin perkhat ke jongi ke jin tip ke jin ke mentality ke jongi ni don kam menang kiu ke jin puli ke jin tip ke jin sem phang bat ha ka ju ka por ngim de ban klet bang ide ban nang kiu ha ka jin long sim ke jongi ban syakri yo play ni aingu yo bleng ni don gok igari bat kacet pun riu wijungi kabatip yo bleng ubade thau bat nangkong kasni bat kadon ka development dam taban bantip yo bleng ban syakri yo bleng hagur kong jong ki niam Kristan bat ki niam tenrai jungi pun ka tribal religion hakabangi lakio hakani ka context juga society ka pol ka jungi ni don how new life but what next kum kinong yai enti kum ki khun ni ba ye ki jungi kham tam ke ba ka lawe ke jong fi ka dei ka chin sedang ban kio na ka menta ba pinang lum nang lang ban kenari ti jong fi ban yo kot si kata thong ka ba ulei udon ban yalam ipi rengkat bat email pa ba i jong fi kum nadu nala yeng bat email pa ba i jong fi hang ni hayeng kan ka we long ka we ka yeng ka common family ha ka pidon man gasni
Kimei kipa cumi kimla abantai ni ya baro kijindan kam cumi ni dan kam ya kimei kipa kiba cumi kiba dei kinong ka kiba ie cumi ni dan kam ya ka cinstat ka ki ni adi naki bar rengkat pat kijin trace tam ni kendiat sasi wat happening kijing bun kam bentatayo ngala long artatien hala long 50-50 kumala nong la một ban rai từ ngàn wan đến ngàn wan Henry là ngàn sông ban perkhat ban pay ke city ke bang layo ke invitation ka penlong yang nga bang sodai ban kentai ke invitation balai namal bakadai ke program ke badan kam hadu kata-kata ka felicitation program hoy ketika program ke barit bentang iyo pen yalum lang ni po hall Henry kabadan jingmut mo ngiong it's a small program and a very meaningful program ka kit jingmut bahan namar ba kum kiniki program felicitation yaki students ki bala pass bha haki examination joki pada kalong haka SSLC but HSLC kumayo cintip ka result jom ni ka school kalong 100%. A big congratulations ya baro haki participant sampai ki students haki ni ki artili ki examination ki bapilawan ra ya ka burong ya ka ye ka sem ningko ya lagi ya ka school but ikino hikai te ngasoba kani kasni kanlong kasni sakan mau ya phi haga jing im ka jong phi wat nang shim kani ka program ka shulong tang ka program ban pendak dikom em hoi dan singam tip ka jing ai jong school kin ai iu henry de sinangaru ngan ai iu ka bangala ban ai kadeka acknowledgement certificate sila benong kajing itu ya pi ya kajing lebha kajong pi ya kajing trishton kajong pi kajing minot kajong pi de light nang tang anam la ban yaram de sing school ru kan mau burom ya pi de hangta lingba kini ki momentus ki bala bu ahme ba kan pen mau haga jing em jing nanti kajong pi nang ni syakmat kepadang bun bakumno bapinang long shushu ki samla ki banong successful hagajing em jopi lada kalong hakanu kanu kebenta te ngakan mau yaka jingkran jong Martin Luther Jr. Well, you need to have a deep belief in yourself. Nangit skem pipas bahan nomor ba pinget haladi bapila ban trishtom but kanika commitment ka bapila ai ke jing trishtom met ban mensim lingba ka jing minot ka jong pi ban puli hadu bapinyo kai unit so jong jing jong lada pi longkat balong ru ngi ya ngi witness ni sakhi benta ya ka jing jong ka jong pi ta ai ba kani ka jing jong jong pi kum ki students ha ka SSLC exam SSLC exams kan long ru ka jing kirmen kan long ru ka jing aimen sem ye kini ki wei pat ki students ki badang pur ki jing puli ba ya kini ki ba dangdan hapo school let's say nadu class 6 7 tertel adu 10 11 12 bapinyo mensim nam nakajing trish tom jong niki senior students ke jong pi kumala ong bangi dan kam ban bu syai ke jinget bahala di ngila ban trish tom ngila ban poisha kata kathong te hiapan sutu ikasap te ublay ai sap ipi hamno la pi de ban hap tre kamla jong ne pihak ban tre office ne ban tre kano kakam te ngakwa ban kentu
hakawai but ka civil service examination lada kalong haka state level loka central ngidon ki IS ngidon ki IFS ngidon ki IPS ngidon ki pun haki kategori te nadu arhaja khat a ngim don IAS khasishu don kiba yakran sharum shaneng don hakawai ka khubol kablami mention senam lara mentang senam lara ngakan mau ki ong Dakumar runs the secretariat haka heading front page ki Kumar ketika jat jom kita ki bureaucrats nama hastia jomi ki wan ki bureaucrats ki IS ki bomde ki khasi ki non khasi ki wan ki setiap per ki wan tre hang te pos secretariat dan ki batho bakan tho balai bawan na kita Nash kundi halade ladangwan kita manupat bentrai ni kakam haba kibre juni kimdan tenga kwa ban kentu yakini ki pelapas 12 ru pin lada piso badan ka jingkhot ba phinia compete in a civil service examination na kloi ban kedolenti ban yalam lenti ka mati department Meghalaya Administrative Training Institute kadon hangne po moring dia tengala berkeren di director deputy director bapinyo training dan ru ki bakwa ban le coaching shedu Delhi ngala ban penyerap dia kata namangi don kam shisha bandan kubreu lejong pinamla ban syukenno masokar bakalong buta kat bangi kibreu lejong him dan pat hasekretariat dengan pesan nongrum insutu bahaya kata dan sekretariat te ni kum ki politician ni kwa bahaban dan ki officer khasi henry undan pa te nama takadau kani de kawai na kajing do nong jo state Meghalaya kajumi tengah kentu de kabensim ko solet nam ta jumpi ki bapas bha na biso bakadan kum kata kajing khot bapin compete yakum kini ki civil service examination syuk kumbala porus kata kum MLA rekat ibala ibor dengan penyakren bantau kilak tenti nam ta kajing dan kam jong school haki infrastructure haka management kamtam haka office work kini kita nakalian cuma keluar ban yarap lang ke school namar mengidon kam shisai ke school ke benang kieu beli ngong ta namar syaka ni ka than siang unkan nadu na ichruat shadu shaminrian ngidon ni ke school Presbyterian High Secondary School haten ring ke blak pau ha bak ke blak penmi bon ba ki kena ki ba pas ha nangi but ki pas people nangi ru bon ki blak yok kam hak lang ki jong ki bentah dengan so baka jing syakri jong ni school kam de shu tang bentah dang shen baru sikat kini ki senam beladap kala ajing syakri ke bapa hatam but inai dwai blai bani school kanang ashu kanang beteng shu jing syakri ke bapa nang ta kini ki senam ki badang wan. Again with the first division, Fatima Lincoln, Franklin Kars. All the students, Tabor. Okay, clap your hand for Tabor Sutton. Balakinti Pungro. Walang. Ipela Shisha Nongspo. Damang Pura Nongla. Star Malim. Ban Pinchai Karmalki. Kemen Bairo. Lihat. Yo men se mo